Menta kasngi ka artarik unai wing ka balang ka kanwa burom ki mensiem ki balaklat no. Kadai kasngi ha ka bangi kan mau e banduai kerpang na ka benta ka jingjat haj bam jukut jong ki mensiem ki ba e bathon jungi ki balaklat no na ka ne ka perthai mat ki bala lech ki ma beneng hasua jungi ho on wat lai ni shat kan mau banduai na ka benta jungki kadai ha ka ne kasngi bangi duai kerpang na ka benta ki mensiem ki balaklat no tham tam lei na ka benta ki mensiem ki bom dan manu banduai na ka benta jungki hakane ka sngi ngi tep ka balang ka klik hi bro ka wei om tang bangi kan mau banduai na ka benta ka mensiem ki balaklat no ndre ngi terwa ka mas bakhuin na ka benta jungki ilek pun khoj ikilum jing tep jungki ba e ba thon jungki ki bo sentiu ki thang mamati ki le jungo ai ka jing tep jungki bat ki duai hajan ka jing tem balai ki le e kani hatu ki balaklat no ki la na em banduai na ka benta ya ladi ka jing pun khoj ya ki lum jing tem ka jing bo jing duai kerpang kadai bangi ki badang em ni pan pau ya ka jing e ka jing burom jungi na ka benta jungki kadai ka dak kashin bamangi nila do no ya ki ban nyem la shu ban ya kan do mar kman ni ngai scam baka jingkan mau iet kidang su thiet apo ki do nod mat ki mensiem jungi kalong ro kadak kashin ka bangi kan mau ki ki babha baki lale kan ba kidang em ha kan ka perthai badru kapan kan mau ngi ya ka jinga dei ka baya jan bha bat ki ni ro nge scam palesin don ki mensiem ki balaklat no ibang don hakawit kawa kaba penjalan yaki pan poisok poisan syakmat ublay balay ba ki mensiem ki balakhat no ki don kam ya ki jing duai jungi ngitip banginget bakat ba ngidang em hakane ka perthai ngila banduai na ka bantaya ladi bana mentai ki wei ngila ro banduai na ka banta ki mensiem ki balakhat no dre ki mensiem ki balakhat no pan kila bani sait na ka banta ki wei Hendrai na ka banta ya lade pat kimla bani sait lada ki don kam ya ka jing isen ai jong ublay kumta ken ki don kam ya ka jing duai jungi ki badang em na ka banta jungki knang ba kin yo ka jing mam ka jing isen ai jong ublay badru baka mensiem juki kan poisuk poisan syakmat jong ublay dei na ka ne ka daw ken ko para bangen mengidon kam ban kan mau lagi mensiem balaklat no hindi banduai ban perwa kamas bakoi na ka banta jungki namarba kamas bakoi ke de jing kenya ka bakong santam akan yam korkom jungi ki katolik kamtam e hau ne ubnai nai wing mengkin mau buram kerpang ka mensiem ki balaklat no kamas bakoi kan sapalai em ki mensiem na ka ding khoi ban poi shadwar jong ublay